Phây lấy ta sạch chấm rồi promise bông ai bè mẹ phây. Ta me mot ban ong ba baro arngot ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hagashu ke Nyngkong Jong ke Phlim Lyngkha Bneng kablas daman pedi mentagasngi kan rotruk leber al cara punrio ladap mam di Khynnah Skul haususu tham auditorium Shillong ki Khynnah ke blowan ban pet yagan ke Phlim ki thop ki Khynnah Skul Jong ke Meghalaya Presbyterian Higher Secondary School ki Khynnah Skul ke Christ Church Pine Mount ki Khynnah Jong Nongkwar Higher Secondary School bat ki par ki school kumaj pin ke mau biang phi ki pat ba bakan ke Phlim Lyngkha Bneng Kablashna ruba Pradip korba kiri ke Phlim kablayo hadu nyotli ki kusnam ki bahe hari India barshabar jong kiri India ru ya kiri ke Phlim nas dang berpedi nadu mentagasngi hadu khatwe juk leber arhajar arpun riu Kani ka Phlim Lyngkha Bneng ngin sedang lo hiru bantani ya kani ka Phlim dakaba Nyngkong ngakwa bangan ai ka jingkhublei ka ba kraw bha ya pi ki Khynnah Skul ngidan ki skul ki ba pher ha kani ka por
kibalawan ai ka jing kersan ya ngi bat ngangek ba kini ka film ka don ya ka khubor ka basul tunak na ka benta Jong ki Khynnah Skul ngasukwa banya thu bat ngasngau sorong mga thu bangay don benta bat kani ka film namal ba kani ka film kalayo ya ki katu katni khusnam bat rengkat ru kalayo benlek sa ki festival lagalong ya ka national dan ya ki international film festival katu katni kita festival kiba kalalet bangi don katu katni ki artist kiba don benda ha kani ka film nga kwa bangan khot yaki shalor khnang ba mapi ki Khynnah Skul pinjo idai phi nga film namar po film tikla temen namar ba kani ka film kadi wa araja sa pinjo menta kadang dai ar haja apun riu kabut kitang kham khna ar phuwa isnem banya ka film dekhal lana thidon kadu ka jingkli nga kwa bangan ai ya ka jinglai du ye phi ki Khynnah Skul mo badan thang ni hadian bangila depek ya ka film lada pikwa bang tin interact lagalong ya Albert lagalong ya Jitu lagalong ya ba Pradip kila banle ya kata ngidan ru kajaka shandur ka bangila bu Ahmad kila ban sim ya kata ka benda. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.